por lebih yang ini begin dari sedang no ya kenika sabes sepuluh pat ika jing mani jongi ha kenika sengi ke bekoi ke bekentang ya ke boblei labu kenang nak betaki kun jongu bagian yeslok kerpang ha kenika sengi hakum kenika por ni iba kadang kajing yang ini begini kenduk lang hindainya ingu yo blei nak kebentak kenika lat ha ke bangi kumni wat dangi rentang arngun hindai ngisnu kumen boblei ya lam yang mengila aban rung hakani kayeng mani hindai nyanyu aga juga por nak benta kini kilat ya kiba ki bor sayan kalalap hak mengila aban ya keren nang ni hindai aga juga por ki para bangai berpelok perjor jongi kilat ban snupat yangi ala ki jongki ye ki sem ki jongki hakani kapor kelabiang yang ini ku aban khot subha bat pring subha ya pi baro bat yangi kumju kumni bat ya fi baru ki prabangai ki badan lagi jong ki ye ki sem jong fi ki badon ye ki mobile ni ki tiara ka bapila ban yo snow ini ni khot snow ba ye fi fi snow ba ban ya sim benta berkani kalong ai bagan long kum kapor ka bangi don rengkat hi nin don ye ki rukom ki bangi juyai ni maka sabas school nin yai kum bajulong ka sabas school nang ta pada nin sa ai ka por ke reses ke belum kuat dan tangin sedang pat seka jinya setengah tu kena divine service di saji sinbiar ni kuat kepat ini wei baru mungkin sim bentalang hakani ka jinya setengah jongi mat mafiru baru kai benar lagi jong jaka ai bo blai ungker khu yang i kat bangi ya mani yu nin sedang daga jingruai ke ba pra jingruai ke ba pra ke ba ong Utrai usim jonga. Utrai usim jonga. Tuh. Utrai usim jonga ngalong ujong melon. Melong uterai kajing bajing kerkutut klemkut. Melong uterai kajing bajingker kutur klemkut ujing tau mila tang hamingan syanya ublei jonga ublei bakra nang jom mikan yaisa ublei jonga ublei bakra nang jom Mekan yaisa kai kengan terwabaro pargi jome jing jome try kadawa kadonut klembabe jing jome try kadawa kadonut klembabe Dajing ai jonga yang atu pensyakbor Anh tin jonga bajing mudekin long jome brabor Anh tin jonga bajing mudekin long jome brabor Tunggu dia dua. Ku kepal jungi upah bleng long ke bekhuj ke keteng ke jombi ublei besensyar berublei bolong nong thau utenrai jongki iki baru kani kalong kasngi ke babhai yak bambela bu knang nak benta ki khun jombi bakin wan ban yaro ban pendan buron yami Henry sni melai yang ikut trai hak bangin trai bangin le ya ki kam ki bangin dai bamle man lagasni Henry kani kalau kasni hak bangin yat long rengkat khantam batmi ayu imi nak bentang ni kapor hak bangi kindiat mud hangni ngilak ban rung hak ni kayeng mani Henry ni ayu imi ku trai nak benta kala yak bamela dang ai ya ki khun ki jombe halaki jom ki ye ki sem ki jom ki bar hangnu bakin don ya ka ban khmit laki khmat sami ublei nong thau ban ai ki jingaro ki jingker khu nak benta ye ki babha ki bamela le kala hak jing jongi marwai na marwai
hagan ji sen parkat bangin ya pelut por nak ban ya puli nak ki sabas school bi jongi nak ban ya snow ya mission story ji ya thuk khana mission kum juru bangin ya ro e minum bayi ke ji ya sang ya thuk khana i duai ke ji kerpu jong me ban kerpu yang i wei pe wei paro na du yang i hande hi ki badan hagan ki yang mani tu berhaya ki sem ikun ki ti baro batrai i duai nak mentang kajing kerpu jong me kham tam me bakat banginan jan sikisngi ki bakut jong kajing im jongi kat bangi jan sikisngi ki bakut jong kajing kapor jong kajing ailat jong me yangi bangin im bapan pun kre ani ko perthai pada sisa mensi bakut undan jaka ban tre kajing im jongi bat bangin long ki laploi ban legs ondah me menwan kerpu yangi hakani kisngi naki benta baro jong kajing saki jongi nabaya gini ki pa naga kertanu Jesu amen Amen. Hakan di kapur, ginong ya pastor arwalang makin sim ya kerja itu karena mission story. Kublai sabatan paralog bagi perawangit kita tune in lengba ke Facebook, bat ke YouTube channel. Ni snow kemen, wala dengan mla banyak kendo, kumbang je kendo haki yang mana, rai kene ke step ngilak banwan seki long yang long sen jong pi. Lengba kini ki mobile phones haka pangilaan pensngau igi program ki repair ka mission report haka ni ka step kawan shangi naga shnong lanin nakari Serbia ka jinga tu kana ka desha pang Urodenko Milovi Urodenko Milovi don kumbasan pu prasnam ka arta habakani ka jinga tu kana pang jong u la kentop haka mission report jong balang Seventh-day Adventist. Urodenko Milovi uhe usan hakanong ba Belgrade, Serbia. But Urodenko hajing siyaw day ubriw uba kam kumnoan tunan kamel kentino uba kam syutia hagaway galiang jus ngaw tenat hajing siyaban puli Henry ulayo ikalat banlet sa Wainik University kumba katu kat ni mail nagajaka gabusyong but kat bola poy hakatag University Urodenko ulahap ban no yaki keme ki kpa shadin rekabas ngotenat kadegane haga nogurukam Urodenko yakendo pat ubleng haga porbo meet na laying Urodenko don satya katag jing tiplay lan katag jing ting blay Henry anda Urodenko lapoy sa university dan kijing jia kat tu kat ni hajing siya pag mission report mentagas ni ka kentop bat ngin ya pet kita ki jing shem ki jong Urodenko Urodenko ko mangalaong ula meet na laying na Belgrade banlet sa kanek university kat bo lapoy ha kanek university ka ay ba jia ula register tag university Henry umju lang o kana abas mo tenat ban puli gikot Pas mo pala siya kajingim jong Urodenko la register university Henry katba ula leksi class ang lapoy ka exam jukwa ban let ho ke exam te kumta ula feel Henry kadon ka way kom ka Urodenko persyang ban le pagkata ka long ban bypass ka system shuwaban yo ek result ulet siya ki nong yalam jong university but uang ki pengakua ban change no ik stream jonga kene kala jia ko malai snam south snam kanti tak hadok ka way ka sngi kadon ka jinga shem ka bo Urodenko la shem hakaba kala dehi kaya ko blay la ibet Urodenko bun itho ye u kay ka bajia kat bo Urodenko don ha university ka jaka jimpuli jong u ka men ka jong u Gamen jong u kala sukhon bat kat bakadang kai tai pelung jong ka kala yap no kajing itu kana kam ya tho ea belajai tai pelung Henry kani kajing yap no jong ka men jong Urodenko Milovi kala penlong sisai u baun pai donot hado kata ta kat Urodenko la pai donot sen ka beningkong gula keli kajing keli atau donu belai.
Andau la kali kita ke jing kali ka wan pat sa ka we ke jing kali ka bukwa ban kali ba kata kalong la do bleu don hatau tau bleu la mo ban pen i hanga bolong sisha u bleu be sisha ha ka we ke sing roden ko la duai bat ula kerpat u bleu jing sha bun pen i ya u ya kata ke jing sisha ke jing jubab ke klemwan marsendep Duai Rodenko, naik ega baca ha kasngi ke babot Rodenko lalet she university, but kata kau ega sngi ladan iway parlok hajing syabla pen itu, ya kan eka way ke Seventh Day Adventist ke badan ha kata ke university ke bekerteng ke Emily kadai ke Seventh Day Adventist, but ha kata ke university berok away kita kan bersipo ajar ngut kinong pulih hekta university raitang ke Emily Marway kadai ke Seventh Day Adventist. Kat bau Rodenko lay kendo bat ke Emily kilaya don si syai ke por ke basmo tenat banyak cringe pangat tin jong play bat ke Emily pat kalapen pai ke jumut berkat yu Rodenko bun yet yu blay. Te kum ta ke ni ke jingi itu bat ke Emily kelas sedang banyak syakmat ki tayo ki benai kelas sedang banyak ke Emily ha kawai ke sabaton kala khot yu Rodenko ban let syake yek meni baka julet hangta ha ke jaka baki puli hangta ka nongba baki puli ke bajia kat bo Rodenko la let na kawai ke sabaton syake kawai pat ban let ban ya selok bat kini ki kon ke jong play ki badon ha kata ka yek meni Rodenko la sedang ban ithop yu play. Hadirin katu kat Nepal, Rodenko ulah sedang ban shim Bible study, bat pastor ulah sedang ban ya kendu bat Rodenko man laga sengi sabaton, bat man laga sabaton kilai don ke way ke subject haga pag kilai pulilang hadirin badap kejingnya seng. Kubor ke basmo tenat haga way ke sengi Rodenko bat pastor jongata ke balang kilaya kilaya pulis pangan ke subject habede ke sengi ke ba kentang ke ba khot ke sengi ke ba shisha ke jong blay ha ke bo blay u kuat i ki jat ban riu ban mani Rodenko la ngap beniak ha la pensyak skor ya kene ke jing hikai but hadin baladap ya kata ke Bible study but new pastor Rodenko la let sya ka balang jong u bat ula keli ha jing syai ki rangba ha ka balang jong u hato pila juyo snow sepang ni ke kubor hato ke Bible ke keren sepang kata ke sengi ke bangi barok ni dai banyak mani weni ke rangba uang hajing sisha hato pitip mo bau jisu mipat haga sengi ke beningkong Roden ko uang hoat ngangatip u jisu mipat haga sengi beningkong utau rangba uang kadai na kani ke dau kan belai bangi mani haga sengi ke beningkong Ot paralok kani kadai ka por habaka pertai Kristan brok away ka Rakhi ya ka Good Friday ndre namar kani ke jingjia ka ba jia ha ka imlang salang jongi kamlong ka ba bhai ki bro jing sha bikin ya wan che ke jing ya seng kalong ka jing thut hang ne hang tai ndre hot ka sngi ka ba u jisu hadin bulayap halor dengna ka sngi ka bu jisu shong that ajing sha ka de ka sngi ka benyong Rodenko hadin ka taw la let hai biang shunu pasta bat ka do la let hai shunu pasta ula beteng ka ta Bible study hadin kapto kat ne tayo u let pat sa show way nong elam jong balang jong ubat ula keli ya ka ne ka jo jing keli ka bo ula keli yuta u nong elam u bahaswa Paduong hato sabaton ka dei sisha ka sengi yang iban mani ke jubab ke buyo kalapen snow pala sisha yu reden ko namar ni orang bawang hot kinong elam jongi kilabo ya kene ka sengi ke bangi dei ban mani bat ngin ya penbot ya kata ngam not hajing syaban le persya ya ke bakapalang ke hikai kane kalapen ki ya ke jumut jemperkat jong Rodenko khaduk ya wai Rodenko udwai hublei pada ong kenrat ya rap ya na bangan tip ya kata ke jing shisha ke ba mekwa pen
Why? Kat bu Roden ko la beteng syuk ya kejing ya shim Bible study pada new pastor kubor ke besngot nak kalong ha ko wai ke sngi Roden ko la ban dry ban bot yu Jesus Christ. But shua kejing pen baptis jong Roden ko. Shua kejing pen baptis jong Roden ko new pastor bala pen baptis ya u. Wang ngakwa ban puli ke wai ke dekat nak tin ke jong bleng. Bahkan ni ke dekat hajing sisa kadai ban long ke dekat ke bap pin kan mau ha kejing im jong pi. Bahkan dekat bong new pastor la puli ngilak ban shem ha ke kitab jong Joshua ke lenong ke peningkong bat ke dekat ke bapra kentin ki bong kum ni. Wat ai bahkan ni ke kitab ke hukum kan jakno na ke sentur jong me hendrai men yai perkat yaka senya sengi kenang ba men yo sumar bat menle kat bakum ya barok balat ho haka naba kumta men roy hala kelenti bat kumta men manbha kini ki kentin ki ba new pastor la puli hu Roden ko kat ba McChesney Andrew McChesney unong kho jong mission report jong ni jong ani ka quarter ula kentup akan ka mission report uang bo Roden ko upla bakan ne ka jingpuli ka long sisa ka moto la ne ka long sisa ka khot ka ba aya ya kata ka jing thmu bo on board hok you blame haduk ka sngi ka bakhaduk jong ka jing im jong Roden ko bat ka balang ka jong hajing sha ki lay money hakaway ka ying ka bakila shuya wai bat ha Belgrade hajing sha hakane katlay sabaton ka way nagi project kaban yat lamba ki jing ai jong ki jing kan show jong ni kan let sa ka jing tay pat ya ka ying mani jong Roden ko gini kisngi ulong way ni girang ba balang ka balang jong baru Roden ko duai bagawai ke sengi kin yo ya ke jaka la jong banyamani bat kinom haf ban ya wai ya ke jaka ban mani u blay tongin duai na ke benta kini ki kon ke jong blay ki badon ha Serbia bat ki wai ki jaka ngitip ni don yang alat ajing sha ban mani u blay Andre ki don ki jing hababon ki jaka jong ne ke pertai Andre ke bang akwa ban ong paralok para bangai Hoat hakini ki pod ki bae ki batan ngimlak banwan sik jing seng Hendrai wat haki yeng ki sem jongi kat bengem manilang kumne lengba ka live streaming nga snow bat nga shem bat nga yoi bababon ki long yeng long sem ki don si syahap deng ka jing suk shikme shikpa shikon ngimpat joi bagi kme ki kpa bagi kon kin ya lang haki kamra shongkai jongki kat bagi mani yubleng Tungin yai mani you blame. Haga jing shisha. Tungin yai mani you blame. Dal kadono jongi baro mau blame ulong nong tau jongi. Amen. Kublai sibun pastori atau commission story kebiaya tu sepang Roden ko ni ia kejing lam kala ke jong blai ni bakat bani pei ala ke jong kejing im ru nga ngai scam mengilak bani Boglay yalam ni kajing im jongi akibabon kirupam ni kulay sibun sachisin biang hakani kapor ngin peteng ni kajing ro jongi yoglay da kabangin ai ya kajing kensiau sabas school ki jongi Hakaju ka pakat ni pdiang ya kajing kecil jami hangi ni ngagen turu ya ki bah kwat cibaran alagi jong ki jaka makin lum ya kajing kecil sabas kul ki jong fi ti pasu men ai kajing duai ki belum kwat ya kaniga jibin sio ko pa jungi bahab neng Sachi sin biang iwan ban ayu ban ay kajing ro ini naga benta kajing kerku ki baslai ki bamena the kajing im kajong Amen. Nyai nu ye be atom kom ka bakar pange kham tam me naga benta kajing im jumuru den ko
Apo Serbia. Kecaka ke besito muat ke bae hindai penban manajer yang sekri ban long Bishop naga benta ban Kristyan, ban sound, ban train naga benta ke kam ke jongi, naga tu kecaka. Nyanyu ika jinga lamba pelang ke jongi u pada kali ngapor. Kat bani snow ya ketu jinga tu kana. Kerku yang iba baru kai ngin kai sala ke jong ke jingin. Ban pek ban snow tu. Yaki kam ki pelang ban iki kam ba ak memele ke jingim jongi lama marwai. Nyanyu ya me ya kali ngapor hak memela sya yang begin ai kindiat lagi ni jing kensel ke jongi syak kaban yarap ya ka mission ke jongi ya ka kam hakaba ya ka ni ka jingin show kan ya ka ban Kristyan ya gitu ki bertam Amen. hakanu ka bentar hakicaka kamtam haserbia nak bentar ke yeng mani ya ka ba satai kerku ko bentar ya ka jingin show baro ya ka bangina ya no handi bat ya ka lano ara ke jongi yeng makan long ka jingir ku na ka bentar man penya ya ka kam ke jongi Amen. Sungguh benar ini jengkot terpapar berkejongi. Bagi dua rusi kentian nak bentar. Kapor ke badang ap yang ini. Kendiat minit hadir ingin sapli ya ki sabas kul kejongi. Prai ini dua ya ke jengker ku berpang jongi. Meman long rungkat bat ni bau bersem berhoi un hikai ini. Maya ka ega bangila pule barok sitayo kat bangila pule lang bentar kasni. Bangin yo ya ke jengmut ke bangidai ban yo. Berkamtam bangin yo ega bor ban im. Ban le ika mon ke jongi kerku yagi hakani ka por hakar pom ka bakar pam e kerku yagi para bangai jongi hakani ka ri baro ka wei bat hakka perthei ju hakka kerte muji suni pan amen. Amen. Pastor mentangin ya rumno saka sabas ku discussion me jongi saka jinya kren sabas ku Rat mentangan aja ke por berkin long kum unong yalam jungi. Bless you born LDP pasi ya kajing long chairman jong pi kene ke Sabbath school kene ke step prabangai paralog shua begini apa ya ke Sabbath school aku angker pa ya LDP pasi pin nyerap le seban puli katu kat ni kijing puli nginum ya keren jerong habis ada ke Sabbath school kene ke step Rengin ya keren tangi ki mat ki bedon kam ngamtep la ki parlok bagi prabanget jongi ki don na em ya kini ki kot lenong Sabbath school katu kat ni nangi ngilai yo ki PDF format kabangila ban yo hajing sha na kawai na ki website jong balang jongi la pi pim don ki Sabbath school lagi ti jong pi let's say la pi don ka mobile phone na kini ka por pila ban suple ya ka browser jong pi Chrome lane kiwe ki browser type hang to ssnet.org ssnet.org enter kan submit kawe ka page kaba ong Sabbath school lesson pila let's say ban klik hakato ka pila ban klik hakato ka link hadin kan sa one sa kawai ka page let's siya ka menu bar klik ka menu bar ka don sa kaliang kadiang klik ka menu bar kita gitu ki lightly ki line na jing siya pi sa kadiang jo ka screen jo ka phone jong pi lane la pi let nang ba ka computer jong pi ru pila ban yu ka screen ka don sa kadiang sa jrong haba pi klik hang to klik adult Sabbath school lane adult SS pin la klik ka to ka link hang to pat kan sawan sa kaway ka link ka baong weekly lesson, daily lesson, klik ka weekly lesson, but pinyo hajing siya ya ka online version jong ka Sabbath school lesson hakatin pareng. Hawat ya kani ka facility elda pasing imdon ha ka kasi ndray ngini persyang hajing siya ban ya kren ka pangila hakatin kasi. Te ka elda pasi ka ka subject jong imenta ka tayo. Pi kan mau nila poy sa kalenong kabaar hajing siya mentaga day ka sabaton kabaar jong kani ka quarter kabaar jong sinamar jarar ho but ka subject pangipuli pastor ngaru ngala le sri mi karukom ka bapi onghi ngala su print ya kani na ka computer ka parang ko ongli
the origin and nature of the Bible. The origin and Origin nature of and the nature Bible. of the Bible. Kan bangal pusan bat berkat ia kenika title lani ia kenika subject mentak kata yung the origin dengan sultu pakadai ka jing sedang lani ka tenrai. Ka jing sedang lani ka tenrai. And the nature of the Bible, the nature nganak berkat no, but the nature nganak berkat ba lesingan sa kami ajik mun nafi ruhi ka bumud ayuk but the nature of the Bible. Ka jinglong jong ka Bible. Okay. Tenrai lani ka tenrai bat ka jinglong jong ka Bible. Sing la no. Ka jinglong jong ka Bible. Ka tenrai but ka jinglong jong ka Bible. Lana ka tenrai but jinglong jong ka Bible. Ladangi translate literally ya ketu ka subject. Ka origin lana ka tenrai ka kren syapang kumno ka Bible ka lami. Hawat nyim kren mentaga sngi syapang ka history kumno ki bru gila penlang ya kini kin riu ki kitab ka bangidon ha ka Bible jongi. Pitip na ba ka Bible jongi ka don riu ki kitab haka. Lai po kandai tali ha ka testament ka ba rim ar punyau tali ha ka testament ka ba tmai. Lada pikwa ban puli ki history kumno gila penlang kini ki kitab ka longsha ka ek ba smau tenat. Raya ka nega sngi ngin ya kamperlut por hajing sya kumno ka ketin jong blay lane ka Bible ka lawan poi hangi lane kumno ngila yo ya ketin ka jong blay rai suangin poi sya kata ka benta but suangin ya keren kat tu kat ne habideu kat ne ka Sabbath school jongi menta ka step el pasi hato pitip meno sya ki breu lan ki Kristen ki beningkong ki layo ya ka Bible. Hoi kampat long kum bakal long kum ni, hendra kila sedang ban penlang, but kila don hajing syai ke organize, nong kum no ke organize copy, lais pa andrew pinyo edi, larang kan mau, kibriu kila sedang hajing syai ban sedang ban yid, yaki kitab ki per kila sedang ban penlang, but mentari singin ya pet kum no, bu blay ula penlong, yaki tu kibriu. Bakin yo ikin ni kitab kumbanging yo ban puli ikin ni sngi ha kitu ki por judan Bible kumbanging la ban bat ki ti jongi mdai ki breu ki tho hajing sha haki kot kli haki por men barem hadin kat tu kat ni hajing sha ki breu ki sedang ban copy ki Bible jongki la pi puli pangi essence ki don hajing sha ki ni jat ban riu hajan Dead Sea area ba ki kakam jong ki jing sha kadai ban syang baro si singi ban copy kini ke Bible rai hoat ke jing ya kren jong imta ka step kam dai syapang ka history syapang kumno kini ke baro ki lajia rai ngin share let bed sya kane ke benta kumno ke Bible kala poi hangi hakano ke rukam mel pasi peace ngau ba ke Bible kala wan syangi ki breu hakano ke rukam u bleu la kren hagi nong ya thok lupa hagi department bat kila thok iki kitab ane ki city ba per bat ngiyo ik Bible kum bakalong iki ni isi haswa bangan ya sam ya ka ik ba pikliangan pastor kini sisya kita kot ki baki lum na katu ka Dead Sea Scroll mo kita kidai ya ki balaburi da kita ki Kristen ki banungkong hakawi ke liang ki kot ki ba ki yo husnam kat khandai spa sau khandai ki Dead Sea Scrolls baki ong hakumran ta de jaka jing sha ki la yo ni kot kli kidai ki manuscripts lane ki copies jong ke Bible but hoat hakawi ke liang hajing sha shwa kat khandai spa sau khandai ka Bible kala don hagane ke rukam namar ka Bible ka beningkong ka bangilayo ka dayusnam kat reus pa kat way ka King James version la pikan mau te ka ba kini ki documents na ka Dead Sea la ni ki Dead Sea Scrolls ka bangiong ka yarap ini kalong bangin confirm hato kan ne ka jing tho ka badon hang ni ka day na em kat kum ki kentin baki breu men barim kilay puli ha apa sungin siya kaway gitu benta par bapikan li ba kumno aktin jong play kalawan kan nasmo bakal hakaway kan liang kalong
kaba kamsha yang i bagi sultu nama baha katu kaba nungkong hi haka jipuli jongi haki arbitros iway kat kendai arpu nyong tui arbitros iway arpu way hang tui kong ba ki brio ki kren na ublay habala pen ki ya ki da umen sim bakoi Amen. Kibreu kila kren habala pen ki ya ki da umen sim habala bakoi penki do mensim bakoi. Hato kata kam deka ka wain ki mat la se ki bengila pan ong ba tenrai jong ke Bible kalong namar ba ublei la persat mensim lengba mensim bakoi. Pat kibreu hajing sha kila yo ya ki kentin bat kila tho hakrukam ka bangidon mentah ke Bible. Hakino kirukam la se ngila pan ong ba ublei la kren ngatrai la kren verbally na pendapet ni jing thought jong Moses pat kiwei nong ya lupa kidon gi kentin bong thus says the Lord lane ublei la ong utrai la ong ndai ki quote verbatim lane ka wei pa ka kentin ki kan thought kat kum ka jing kren kat kum kubor ku ublei kwa ban penlong hato ublei julai el depasi shua hato ublei julai klem de pen pau segi breu hoi pastor mi i da sisa hi ba ublay jule ru em klem da pen pau lepa yang baki nong ya thu lepa amos lain nhau hoi ublay juni ublay ubasule kensan ubasu pen kendit ya gibreu ini haman ka wei ka jing jia ha ka ba jia ha ka jing jongi ubreu ni iba man la ka pateng ublay uda ai lupa ya ka jing maham ka biang baguda keren ya ka haki tentang markman nani kumpahima ukren nang baki nong itu lupa lemne nang baki sim kendia semang gani menen ngiong ba katenrai kadai ba ki breu ki kren habala penki ya ki do mensim bakoi sakal ga dekat pastor ka bangi lak ani kadai ba artimoti like han breu artimoti like han breu ko baga jing tho baro kalong ka bla persat mensim do ulai ti hanni ngakwa benwan sekatuga ding juba bapi ay nga hakano kurkom ni iyang ni ba ublay ubu ya kajing mud lani ya kajing ya kaktin ka jong u hakajing mud jong ubriu ngasu bukalong uta to ada kadai de kam dai sa shu ni sama inspiration okay ti ula bu ya kajing mud jong u hakajing mud jong ubriu bat ubriu lamba kajing penthi lani kajing trai ka jong ben sem bakoi usapen mi ya ka hakaktin jong ubriu oh ublay ai ya ka dictation nanti ai ya ka Bible hakata ko ben ong bakalo kun dictation ya kitin ke ban tho de ai ya ka jingmun ha ubriu bat ubriu pen kelapat ya ka sya kat kum kecil persan yang mensim bakoi hagi kentin bagi ubriu kelapat okay kapasmotan nak kata gamat keba piwanra LDP pasi habang ngipet hi kat bangi pule ke Bible ngi ba imat hagi por mensua lar pipet bah jing syakat bakini ginong tho jong testament ke pertama gi tho Markus Lukas Yohanes Matius unta terter kidon atli gi source jing syagi ba ki penon kam kawai ka source ka day lang ba jing tho jong ginong itu lupa ki baki khot ki writings but sa kawai pat ka day ka oral transmission lane ka jing penkenmau lang ba ka bot perkhat jong dibriu ta ka baki keren pitip na magi por man shwa ki don kini ki professional memorizers lane ki briu ki pala apan kenmau ki the khot lane ki no ki events ki sim ha ki por man shwa ki don kini ki professional memorizers but ka basmo na kalong kumno ngila ajing sha banyo ki kentin ki bi serim habang ipet ki gospels Matius Markus Lukas Yohanes ki don ajing sha ki jing thu khana ki bi serim kadaw kalong bakini kinong tho jong ini gospels kiladon ni ka source bantre pi uman sim bakoi kadai na ganai kadaw na try balai pi ong ba ublay ubo ya ka jingmot jimperkhat ula inspire ka thot jong ki bagini ki breu kila la ban tho ya ki jing tho bagila tho hoi ngim la ban len bagi don ki jing tho kum ban shu das kala nong ka ba
laipo hegum tu Exodus kalenong ka laipo kadai wa Moses ublay ha kanupro kamu ya kran bag Moses Exodus laipo sao arpenyo lat pila ban soba puli tu pat laipo sao arpenyo arpenyo kebaong kumdi baru terakhir belum hau Moses tu mento ya kini kitin na bakat kum kini kitin ngala pelong ya kajutang ban mi ban Israel ru ta sngo tenat ban I hang tum nei bo blay la ong tho e kini kitin tan mo Moses la tip ya ka e bo blay yu kwa ya u bun tho hoi la dang idon ka pon ka ba kham jrong la singila ban ya kren khambun la ne kham slam halor ka ne rai smosi ngim da don ka por shibon rai el da pasi shuang ne ya cha ka jinglong jong ka bible ka e ba ka bible ka hikaya ngi ka e ba ka bible ka la ban le ki jing im jongi hatung i la ban ya phai biang sha ar petras ka lanong ka baning kong bat nga kwa an kerpat la se la phila ban so bhai rap la menga ban puli ya ka tu kot ka ba khat khandai ar petras iwe khat khandai ki kantin ki basngo tanat bhang ni paralok tong nya ngap kini kantin Petrus iwe kat kandai Petrus iwe kat kandai ko ong ni bat ni don kata ketin gaji ya tu lepa bala kampen skem hak bapi le bha haba pi pensya skor ya ka kumba haka syarak batu syai haka jaka badum tak onda kan mi kesni pat nur syai undan mi haki do nut jong pi so tenang dai malah ka por kat bengi don kini ki lesson study jong kat bengi puli ya ka bible imat nya fokus bet tang haka tu khot ka ba art way rai la ngi pet ka khot ka ba khat khandai ka e ka pen kan mau ya pi LP pasi ka tin jong blai ka long kai ka syarak batu syai ka syarak batun san sngo tenat ban yo sngo kita kantin la ngila ajing sya ban ya pai seki sam kalanong ka bashis pa khat khandai sam shis pa khat khandai ngini puli atli gir khot ajing sya ki kren sya phang tin ajing sya ka ni ka sam bro ka wei sam shis pa khat khandai ka kren sya phang ka jinglong jong ka tin ka jong blai la pi opon so pha puli kadai ka wei na kilanong ha jingsha ka wei na kilanong ha ka bajrong tham ha ka bible bat ngala simpo ha jingsha ban puli ya ka ne ka bentai ka ne ki sngi ki blaya no shadin na kwa bangin ya phai so ka khot ba shis pa san pasangan puli ka ni okay ta ka tin jong me ka long ka syarak ya ki kejat jong bat ka jing syai ha ka lenti jong okay ka bible kadai ka tin ba ka tin ka long ka syarak ban pen I yang I ya kalenti ka bangrai banyak ndai elda pasi jak yo kila puli tu khot nga kerpa pin puli ka khot basis pa riu pau ka ju kalenang sam sispa kat kandai sispa riu pau rupo kumni ka jing kelum ka tin jong me kalong ka jing sisa bat ka wei pa ka wei baro na ka jing bisar hok jong me kane junam amen ka tin jong blai kalau atau kedai tang kedai ke bentai lepas si kedai ke basisha ne kedai katu ne ke basisha ne kedai barok kawai kedai kajing sisha kajing sha la dangi let ti kam jeliu ya katu ka tin la penon kam u apostle Paul la ka sithi jong u Timothy ka sithi ka ba jong Paul Timothy ka lenong ka balai ka khot ba khat riu katu ka tin ka baong all scripture is inspired. Kaktin ka basnol tanat hanto hajing sya kaktin Greek kamot all scripture is God breath and God breathe. Ublay u ay mensim hagini kantin. Takadaw ngin poy pat sya kani kabenta ka babot kaing baka Bible kala banle Hebrew. Na try ka way ka factor na ka way ka jinglong jong ka Bible kadai kani bat ngalasyam ni kani ka jingim ka jonga ngamtib LP pasi pi menjur na ambat kani nrai ka Bible hi kala ban pen kala yu bril dai na lada dai u bril uba im ka jingim ka bapop andau layo ban puli ka tin ka jong play
uyo ya ga jing shisha batu kala ka bemut mentang ini page pang jing long jong Bible ban ini puli kat tu kat ni ki kentin ella pasi hatop hitip na em ba ublay la kren lang ba shibon kinong tho ka Bible ne kat nungut ki breu ki bla tho ka Bible hatop kila ban shuai ki jing antat jong pi kibun saupo kumbal lai po ki don ki sekolah ki bong lai po pra ki don bong sau po ki don bong sau po a to si ong ki bia tho ki deh pedang lai po pra sau po a kat nu snem la simpor ban tho ka Bible kidon kiba perkat 4,000 san spa snem Chia san spas nem. Hato pi shem magajing puli jong pi ka Bible al pasi ba ka Bible ka don contradiction. teng ladangim semut tu kala benong Kala banlo. ladangim semut tu kala benong beginong bahang ni ko guli hantai ko guli ba pengin perkat ba ka Bible kam kam pren ya kaju hindai ladangim semut tu sisa ya ka Bible kam jingale om dar jingale hapo jong ka Bible Amen. keren ya kaju Amen. Laibu prangot ki breu shumut do lagi ni gisngi pensim tang si pongot ki breu pin ong tho let's say syapang kan ni ka kot jeng wai pin yo kan no lagi version tharai yin yo sipong si po lagi version rai ka ba internet kalong namaru mensim bakot uyalam Yagini nong tho jong Bible tadau kamdon ka contradiction at least haga jingmut lane haga kam ka jong blame habida wijat benreu the story of salvation laringi puli through and through na do baslang na do bakot jong Bible kam don hajing sya ka contradiction namar ka jingeto khanas pang jing pen em kalong bo blame ula pa yukon Hoi ujat benreu la lepot benreu bleu la ai ka solution but Jesus Christ la yap na bentai jungi kene ke jingat ho kana ka bangila bagi la ne uni de kusai bangila banyu in na do ka kitab ka beningkong Genesis lengba ka testament ka barim shadu ka testament ka bathamai hadu ka kitab ka bakot ka kitab jing penpa okay LP pasti pidane jing sya benginya keren show alor to shua benginya let sakmat aku begini puli ka wai ka khot jing sya Hebrew iwe hoi kena ka khot kam don jing sya ka sabat school jongi rai Hebrew iwe ka pen i yangi ya ka rukom keren ka jong blai ka ba halor tam lane ka ba bhatam ka bo blai la keren lang ba khon jong Jesus Christ Kikentin kita semua tenat. Ini apa? Hakat nu rukom boleh ulah keren hagi breu. Kat bau ulah kuat wan pensyai. Ya kijing temu jong Hebrew iwe Hebrew iwe ublai haba ulala keren menhendai hagi departemen daki bun benta bad hagi bun rukom hagi nong ya tu lepa hagi ni gisngi ki bakadu ulah keren hagi au breu kon breu Ulah keren lengba ukonu breu ke bamut ulah keren lengba Jesus Christ. Kapes ngo tenat dai. LP pasi menai pi ong kidon ki breu jing sya ki ba la ban long manga ma piru ngim smo thoi ke konteks jong Bible takadau ni interpret dan ni batai ya ke jing keren jong Bible haka wai pat ko kam ka Bible ikam temu pan keren. Kadon ke jing ma habangi ya kata kelentim deh. Hendrai ke basngot nak kalong ki doubts bagi breu ki don. Lane ki jing arta ten bagi breu ki don. Uji su lawan man pensyai. Ka kubor ke basngot nak. Akan dia pastor siap hang ke jing snutu iwak ten ke jong blai. Bun sin mengi breu habangi puli ya ke Bible. Ni persyang ban batai. Ya ke ai baka Bible ke keren da ke jing snutu breu da ke jing syam breu da ke jing start breu ke jongi. Ni persyang ban penrung hak tu dekat ke bangi puli. Hindrai ke ai ke bangi don kam ban snutu kalong ba ke tin ke jong blai ka wan nau blai. Bat ke jing mut kumno ban pen wan ke tin breu du ka dai ke jing persan mesin ke jong blai. Bangi salah ban tho ya ka hak tin jong breu. Ti lada kadai yang ni bangin snutu ya ketir ke jauh belai. Ni dai banwa ya ka jing syam pang na utun rai. Kam dai bangin wa
Wat nak sains lagi wat. Hoi kita katakan ni kiai pengilapan pensisa yang ketin jong belai. Aku kekersian kesayan kekersian ya ketin jong belai. Hoi hindrai bangintip ya ke Bible kemudian keren kemudian haban banwat nak tahu tenrai baai ya ketin beri belai. Jika pemut bangidai ban habangi pulih ke Bible bangidai ban somit ya kejing muncul perkat jongi. Om ha kejing start brew hindrai ha sim berkui. Belum no hikai jongi. Amen. Hajing sisa ngamla ban kelam dia menjur bat pi alor kani maka ni kadai ka wen ki mat ka bakong santam hajing Kristen jongi larang ni persyang ban perkat baga Bible ngihi ngila ban smutu ngila ban batai kata kalong jing bakla rai hot ketin jong blai lawan lang ba jing persat mensim jong mensim bakot larang ki don gino jing artatin ki don gino contradiction ki bangi ngila ban let mensim bakot Duai, mensim bakoi ubala yarap iginong thok ban thok na thai mensim bakoi ula ban pensisa igini jing sha bar. Par ketin jauh belai kelap pensisa hi ba ujisu aba mensim bakoi ulang hikai tu. Ha. Amen. Amen. Ala pasi kumnong ide ban sim ya ka ketin ke jong belai ini apa ya to ke dekat kan mau jongi. Art nikong Thessaloni kalau nong ke ba ke dekat bekat lai. Ngasnu ba kamdai ba ngasnu kamdai ga jisnu kaktin ga jong blai hagan sisa wat kiktin wat mengi para briuru lakum no ngidai ban burom ya ka ni burom iwe bar kam tam ya kata ni burom dah nado kaktin gitrelet berkikan bijongi kumjo hindai habang ikren sepan kaktin ke jong blai ngasno ba kaktin ke jong blai kalau ka ba long kerpang ke balong khoi ke balong secret nomno balong yagi ubriu nak kata mi bar sim ya ka bakidai kaktin ke ba kren dau blai ti hakata rupam ngasno ba kalau ka ke ba habang iwan se kaktin ke jong blai ngidai ban wan da ka do lut tiang blai ik blai. Okay. Klem dadon kejing ting. Hoi. Kejing ting buram ni ong. Kamdai kejing ting kumba wan kulit ban syok ya pi. Kejing ting buram. But apa so yang ban pulih dekat dekat kebekan itu? Nikong Thessaloni kelenong kebaat dekat bekat lain. Kat lain. Tu. Ngan pulih ya kan ni? Keren kame. Tu ngan pulih ya kan ni? Namar kan ni ru ni ngu ha ublai kelam daput. Bahaba pila pediang nangi ya kaktin ublai ya ke belapan snow. Pila pediang kum kaktin ki breu. Hendrai kum bakalong sisa ken kaktin ublai ke batrai ru hapi ki bangai. Darmut kaktin jong ublai katrai ki bangit namar bakinget kaktin jong kam dera. Larang ngimnget kaktin ke jong ublai ngatrai nginam yo lembaga kaktin ke jong ublai. Lebih pasti ngatrai ngin habaniyat no syakmat or let's say kam sya ingi baginya syong slam kan mat yo pidon kam menong tang kendiat pastor ba kaktin ke jong ublai kalong ya kaktin ki jong ubriu ngidang pudiang kendiat ngidang kentai kendiat hindai kaktin ke jong ublai kalong kaktin ke bakhut ke bandang ublai ha ke bangi hap ban pudiang barok khat kum bakalong hi ngimdai ban jit ngimla ban nong be kani ke badai kani ke bangamon amen ke jong ublai ke dai ke bangi dai ban simbet kum ba ukren hangi amen ngatrai kata kedai kemat ke pengila ban snotho bat ketika mat rojing syam ngi Kristen barok ngidai ban kan ma kene bat ngidai ban penlut por haktin jong play khnam ngin tip ki khubor ki jong u ngi syura ke Bible saying mani la se si sin stayong ngira pan ngi pulih yang mani kata kanom pen i yang ngi ki jing thu ki jong play rangi hapan penlut por man laga sngi ban pulih ke tin ki jong play to ni ya chakmat ke ki jing thmu jong akting ki jong play ngila elepasi ban ya pai biang Syakato ka jingi puli mene artemati kelenong ke ba lai bat ngini puli gini baro arteli ke khot ba khat san ba khat riu bat ngini persyang ban pet ke jing thmu jong ka Bible kani ka dai ka wai ni ki mat
jong jing long jong Bible ka tin ba khot ka jong blai Timothy lai khat san bat khat riu riu tong ka ba khat san ko kum ni Timothy lai u nya ngala Timothy lai khat san khat riu bana mendang kulum melatip ya kita gijing tho ba khoi ki bala ban pen start ya me sya ka jing ben im da ka jing ngai ha ka ba Chris Jisu LP pasti ngila ban sange hang tu hoi to kebenta ke bening kong bakan ni ka dekat ka ong ke Bible ka ayangi ya ka ke jing start ndai ke pen start yangi ke pen start yangi pangai bangin yo PhD ne bangin yo degree ke prepare sya ka jing penim Syaga jing pen em. Kani kadai ka kupor ka basau tanat paralog bat prabangan ba ka tin ke jong blai ke pen start yangi bangin tip iki lenti ke jong blai. Pada bangin tip iki lenti jong blai ka bangin ya iki lenti jong blai. Ngiat ha ka lenti jong ka jing em, jong ka jing pen em. Tong nya pet ka dekat ka bakat riu. Bakan riu ong ka jing tho baro ka long ka bla persan men sim de blai bat ka mentoi ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing penbait bat ya ka jing penblin ha ka hok Amen. Lara ka Bible kam don nginum la banyo jing hikai. Okay? Lara ka Bible kam don ngimla banyo ka jing penbait ngim tip ka ka babha ka ka basneu ngim tip ka jing tu ka long ka basneu ka babhan ngim tip ka pemdai ngim tip lara ka jing mane blai ka dai na kam dai na rai ngim tip igini ka barok lang ba ka tin jongu bat kham tam lang ba ki shi lang ba ki hukum ki jongu blai ai ka jing sneng amen ai ka jing sneng ka jing tmu jong ka Bible ka dai ban yarap yu breu ban i tho ka jing long ka jongu blai nang ta ban penblin ha ka hok ban penblin ha ka hok pila ban ai ka nuksa lane ka experience ka ba pila ya sham habo breu la ban dai ma pila ne mano habo pipuli ka tin ka jong blai pi ba ka jing kren jong ki ka comeback kim da kam me ka do ka jing kren jong ki lane ka jing long jong ki ka long ka bashida don ka pila ba ya sa ya kan ni la ban i hakibabu namda don e banong ini lane kan ni ka jing ja indai habang i supet kelum pastor dia kan ni sem hiba habo breu u i je tin ka jong blai i ba ka jing ka phe breu bamju i thu blai bun sing kham tam kitu ki bala kham nong no don ki bala kham ya jnai no blai hakir kom ki babun jong ga jing ba kan ja per thai ki tin ki long no kum bai ki kamru ki long kum ta indai habo kitu ki ju ki breu ki pdian ye tin jong blai ka jing jong ki kala phe bak la bak ki penmelin ya ka jing puli jong blai very good point kamat ka basngok tanat ba lepasi ngatrangi don stang kumbashi po minute but ngin yelet no sya kabenta ka bakado ngin yelet no sya kabenta ka bakado but ngin yapet ye ki jing ya seriem hapde ka habede ka tien jong blai but uji sukres ngin yapet kato kat ni ki benta kani ka dai sini Thursday but ngatrangi ngin yapun kut no tang kato kat ni ki khot hang ni ningkong ngam tip la dengila banyu pule Yohanes iwai khat sao Yohanes iwai khat sao ko kum ni uta uktin ti ulakan jado bat ulai syamsa ha pedang jongi bat ni la yo kemi shai ya kaburom jongu kaburom kabakat ka jong uta u bala khamar wai no pa bala dap daga jingai ai bat ka jing sisha amen kani ka kren pangjong no el pasi la pipet haka jing sedang jong ni gospel jong Yohanes kani ka kren baik ya ukun jong blai Jesus Christ haka banum kong la don uktin bar tau uktin ula kenjado bat utau uktin ula bat utau uktin ula long blai bat namar budon badu blai okay ka basngong tan ka jing seriem ha pedang ka tin jong blai la ne ka jing long jong tin jong blai bat u Jesus Christ kaktin kala long do ndai na try ka don ka ka bang sngot nat bang ni bagata ka dai
Bangi Gabriel la ngim pala ban penlong do ya ketien ke jong blay ngala ban puli ke Bible man la kasngi ngala ban pai sekini ki selaju Bible man la kasngi hendrai kan ni ka ketien kam do tan mot kampat reflect haga jing im ke jong ngak Gabriel pi manjur bagata ke jing sngotho kum jo ru Jesus Christ aga jing dei jong i baru Jesus Christ la ngim pala ban it ho ya ke jing long ke jong u Talmud nyimpan lah ban long ko mau ha kijing ya dei jongi bat kiwe Hebrew. Dei na. Pidon ai ban kran Allah kata. Kadai ka jing perkhat ke bakam sitom kendiat nasno. Hindrei lada kataru kadai hi ban long ke barcai yangi. Pasno pilak batai gilas nusro hi hakatu kurkom. Hindrei kai ke kaba ngai yang ni kalau babun sin hingi kren ya ketua ketien kaba ong ba ban long do long snam kaba mut ba ketien ka jong play kadai ban long do long snam aga jingi jongi bo nang bakan yo bor ban play hajing sha ngin se pen kut habe de kan ni daga jing puli na Hebrew mereka kata kan ni ka khot ka bakhat do ngin puli swa ni puli kata ka benta na try ngi hab ban yelet sa shakatu ka wei pa ka khot na Yohanes kalanong ba khot ba Al-Quran ngini pe ke ga jingi seriam hapdang ka tin jong play but Jesus Christ haswa kata pas ka tin jong play ka kren ru hi ba Jesus wong ba ngalong ka tin jong play ka ga jing sisa to pun kentang ya kimo da ka jing sisa bar ka tin ka jong kalong ka jing sisa ti ni yang tu ba nang ta hak juga po pa Jisu wang kada bangalong kaliti kajing bat kajing amen kene ke benta jing sa ke pengin puli benta ngin link la ngin penya so ya Yohanes kalanong ka ba khatsau berkot bandreu but Yohanes ar puan ngin yelek ka tu la se ka mat ka babot ngin puli shwa Yohanes ar puan Yohanes ar puan tu Yohanes ar puan kau kumni nama kata onda lapan lipat yu nak bayam kadai kali pas tu Yohanes ar kisan ranjung kila kan mau ba ulaong ya kali haki ti kila ngai ya kajing tho bat ya kaktin ya kabalala kren dau Jisu kai ka jing sri mal lepi pasi piu i hang ni yangi bangin yo ji mentoi na kaktin ka jong bleng hab ban ngai ya ka baraka jo ka por yangi bangin yo pediang ya ka jing mentoi lembaga jing yak ka jong Jisu Christ kai ngi dan kaman la to hang ni i kenukong ba namar kata onda lapan lipat yu nak bayat kisan ranjung kila ya kan mau ba ulaong ya kan ni haki ti kila ngai ya ka jing tho nang tabat ya ka tin ya ka ba laong Jisu tarmot ki ngai ya ka kentin ke jong Jisu ngin chuan ra le se ka application hang nei lembaga ni ka khot hoi ka tin jong play la ngim ngai ha ka ngin mla ban yo jing mentoi kamat ka bang ngabu hang ni hajing sang parang ka they believe in the word tawo la ngim la ban ngai ha ka tin ke jong play ngim la ban yo jing mentoi la ngim la ban ngai hagi kan tin jong Jesus Christ la ne ho Jesus Christ ru nginom la ajing sha ban yo kita jing ka ku ki bau Jesus ula temu ban a yang ni LP pasi pidon ai ban grand swangin let chakamat ka bakhaddo habe deu kan ni ngatrai ka let singin ya kan riak ngin kan riak to ngin ya le kan ka comparison kan dian haga jing im jongi we pila ong de mane woman sim jong blai u ya lam yangi pada woman sim jong blai ya lam yangi nila ban le shibon ke be hat bat kum ka tin ke jong blai bat teng kapan pla yi jimut jim berkat jungin dai haga no ru kom man sim mutre tong en shia pai shaga ju ka gospel jong Yohanes kala nong ka pra ini pet ka khot ka balai puwe bat lai pu Yohanes pra lai puwe bat lai puwe bat lai pu
kran lai kuwai berlai bat lai puah. kuwa to ko ong ni hindrai ngiyatip yang boblay snow ya kipapop hindrai lada unu ulang ubamani ya ublay bat ubale ya kamon ju ya utakai snow lai kuwa mo na mendang long kepertai jua snow ba unu ulapan pek ya kikmat jong ubalakha manla ngap buli ya kaba Yohanes pra Yonis okey ngap buli Yohanes ya pra kaba lai puah berlai puah. kra lai ku Wei lai kuwa French paman sembah Oto. Namar kata jisu laon hakita gijiu ki bayame tu lala biasa hak tin jonga hilong kisendan jonga dasisha. But him yo itu yo ya kata kajing sisa bar kata kajing sisa kan like no ya pi. Like when. Keketin jong play kejing serim hapadeng Yesus Kristus bagi keketin kadai kan ni. Keketin jong play pitip nadong sadong sepang keketin jong play lane dan pitip keketin jong play kelumlang kepenlait yang ni nak apa. Kemudian pat habis dari Yesus Kristus. Yesus ong ngangalong ke ai. Pila kedau ketu kat ni. Ngangalong kelenti. Kejing sisa. Bat kejing im. Te nilai paralog bagi don kejing serim hapadeng keketin kejong play baru Yesus Kristus. Kalau saya ngilak banyak, lain nak saya kata ke berkaduk ke bangla kular begini pulih mana, lebih pasti ini apa segi Hebrew kalau nong ke berkadway, kata ke balai, bat ke bahindriu, kan kerpa dia pilih saya pin snoba pulih ini kata bat ini apa ke kata ke berdon kam hagi briu. Kaba kentup ya pi wat yang kat bangi pulih ke tin ke jong play hakan nugru kom ngidai ban pulih ya ka Hebrew kat way kat ke balai bat bandri kat way ke balai bat bandri ke balai ke ong kumni da kajing ngai ni yo da kajing ngai ni snutu balathau ya ki perthai da ka tin ublai Bakumta on thau ya kita ki AKA bayo I na kita ki AKA bapau. LDP pasti siwa begin pulih atau ke clincher text ke khot ke bakat ke khot ke bandriu ke khot ke balai ke ong kumno ni yo ya kini ki AKA barok lembaga ke jing ke ketin yo lembaga jingai ne ni so tho ke ketin jong blai lembaga jingai tan mut ni hapan shin ya ka ke jingai Hoi ki don ki por jing sha ki bangi la ban don ki jing keli. Rang ajukan mau don away nong hikai nong hikai theology. When the road seems to be gloomy, just read on. It may seem even gloomier as you move on, but continue to read on because at the end of your reading, you'll find the answer. Kalau julong ke jing im jong au ngangit skem kalau julong ke jing im jong piru teng kidon ki jing keli kat bangi puli henrei kat bangi nang ya cekmat ke tin jong blai kala hi ban pensyai daladi yalade hi klem dadon kano ke jing artatin tad khot ke ban riu lebih pasti kumno ke ong hang tu ban riu ni ong kumni henrei klem ke jing ai omla ban pensnu bhayu namar kade yu ta bawan hajan blai ban ngai baudan Bat bolong unang ainong ya kita di bawah yu. Ke clincher ne kedai ke bentar ke bening kong al pasi. Jingai. Ngas ngau tenat hang ne baka ong klem ke jingai. Nyemla ban pen snow bahayu blai. Na try blai don ke jing thu ke baya persya bat ke jing bahayu ni. Ke jing thu ke jong blai ke long ke jing bah sudah. Bat ni don kam ke jing sha ban tep ke tin ke jong blai. Kala wan ra ya ke jing penya suk apa dang jongi batu blai bat kalak lu jing syaban yang ngi kalak ka bangila ban kam lembaga ketien jong blai bangi lo ki khon ki jambu al tapi pasti ngan ai ki ketien ki bakaduk ya pi la sila da pi kwa ban kran kaduk penginya penkut kene ke discussion hadin kata pat ngin ya duai antangin se penwai kene ka Jinga Seng Sabbath School. Pastor kumta hingi snutu bangikren yakni
dah kejingat kin ba gisku tu hoa ni bon sen ni kren kejingat kata kamut bang isu ngai klem de yoi klem de sul andai ngar yaladi hinga shem bat ngai skem ba baro khait na khi bat ki para bang jungi baro ki baya dan bentalang hakani ke sebab skul fismul tu iba ni ngai ni yo iru hi ni yo mat ni smul tu bat ni tip baga ke bang ngai kalong ke basisya kamdai ke busulong sungai klem dan so ke bangangai ngai iba gidon kiso kadon kenong rem nang ta halor jong kejingai jonga ngai iba gidon kiso hakatu kejingai jong ngai i yaki ngai iba ke bangangai kalong ke basisya kamdai ke bangang sungai berkam jujia ke bangangai ngai iba kalong kadon ke Rizal kadon ke Rizal nah kata-kata baga jingai jongi ladangi ngai ladangi nang ban ngai ladangi la ban ngai ladangi ngai ngin kam yo i su ya kiso amen ladangim ngai tenginum ye i ai wel ngin itang ya ka jingdum nginum ye ya ka nuk jing sai amen awai pa awai ka jingai jongi pelam yangi sa ka jing sai ka bakam pernai bakam pernai su ke jing tip ke bakam benia ka jing ke bakam benia bat ka ke bangangai ngai iba ka jia sisa amen ka ke bangangai ngai iba ka urlong sisa kam dai ka jingai ka basungai klem de poi se ka ke bangangai ka dai sisa ka poi sisa okay ti ka jingai jongi ladangi o makna ka jingai iru hakan sisa kalong ka bangi ma ka bangi yo ma da sisa yo ma okay kublai si bonal da pi pasi ketuka jingai jimut jong pi kum giktin man penkut prabangai kane ka quarter baro si quarter ngin ya puli company ya ke bible ngin tip ya ki rukom kum no ngin kam smut ho kam ba ya ke bible pat hakurukom ka bangi dai ban smut ho larangi ngimla ban smut ho kat kum ka jing tmu ka jong blai tengah try ka jing puli jong ni ka tin jong blai lalong ka baram Andrea ke bo blai kwa ngi bangin smut ho ngatrai ngi dai ban penlut por but puli gini got lenong kin long sha gijing ker kui ni wei to ini penkut no ya kene pi don pas tu ini hawa ini penuai no ya kene ka sabas ku jogi ngin pin semua bahaban ilam ya gijing duai tambah hadin ka sabas ku ngin don ka break ka ba kendian nang tangin sia sedang pat ya ka jingseng ya tu kana jadi prabangai berokai ki baya dan kan ni hari kapor sungguh haman bu jikin mawi kani bahadin kejing tuai jogi pastor ngindon tang kumbai si minit si teng di minit nang tangin sa 1 5 biang nang tangin sa don ni kejing sangai tu kana angai pu play nang yai don rungkat bat usa ku yangi pastor sungguh haman ai kejing tuai ta ngin ya ni ya tuai au play pas ni bhab neng ka ni ka step ni ai go ya kan ni kapor bang lala ban yit bang bag tin jong me chapang ka penrai pat ka jinglong jong ka tin jong me hoi try ngi tip bag ni ka lalong ka jing thu jong me ban pen pau ki jing ye jing pen tip chapang jong me chapang ka kam jong me pat ni we ko try ki pa im ni ki pon ni don kam ban tip ki ni jing shisha irap ini bangin nang kum no ban interpret no ban batai ban smooth ho ye ka tin ka jong me hakarukom baga ketin jong me kakwa ban pensyai ki kubot ba per ker khu ki prabangai ki be mani rengkat bat ni kene ka step na ki long ying long sem jong ki hakene ka sngi ka bakhot ka kentang jong me ko try ai bu men sim jong me man ya lam ni we pi we hoi ni tip bagi im hagi por ki ba ki batan ni tip bagi don shibon ki jing shitam ki bangin lesson in happen ya yang bagi singi point one right ai ni go try lang man sem banginum klet larang idon haying mani larang idon ha jakai bekendong tam jung ne ke petai ru rai haga singi ke mela khot ngi bangin ya mani bat ni ni ya mani da ke jingmut jung ni baro ni kwan bo ti go try di program ki badang sa jung ne ke singi hagi santi baklan bo jung ne ya lam me ni kerku yang isa si sen bagi pai lang jong me baro uwe agar teng jisu itu ai kami baro amen
pasi play sibon yaka jing sibenta jing ki te ko mapiong ngin don ka break ka belengkot din na tayo ni 15 yang Prabangai baru kapur kelopoi biang hakaba milade man sedang no ia kini kajingaseng ia tu kana bat sacisin biang na khot snu bhai pi iwei baru ai bagajinga slok dongi hakani kapur kan long kabla pediang hun hakmat jong blai ni kermen skem bah hakani gesni i pastor ibadai
ban sim yakni ke bentar pastor walang in ayang iya ke kubur ke badai biang hakapor ke bakum gani ai ni duai bu blai un kren lang bajong i baya ke ai ke bangidon kam banyak snow ni nyok snow hagani ke kliman ni ya betengi ke jingi mani jongi da ke bangin Pai seki sam keba puar sam puar kedekut keba sau bat san sam puar lenong kedekut keba sau bat san ketin jong blai kong kumni ki kpa jongi kila shania hame kila shania ti mi la pelai yaki kila kaang hame ti la pelai yaki kila shania hame bat kim sham la yo ya ka jing ne rai ketin ka jong blai ka ba ai ya ka jing kermen bagi pa temen jongi kila shania ha blai bat kim sham la yo mat ya ka nu ka jing ne rai min ya petang ya ka jing mane jongi da ka bangin ruai ya ka jing ruai na ka kwat jing ruai ka ba thamai ars pa 100% na ka ba thamai arspa 100% bana ke barim arspa 100%. Itu nabi ke babat ia ke kuat jingruai ke barim pin pai seka number ke ba arspa 100%. Bat gitu ke babat ia ke jingruai batamai pin bat ia ke ba arspa 100%. Ke jingruai ke bong pelaj ke belangot. Nah kuat ia pastor bapin wandrun kat bat ngat bat bangin ia ruai ia kena ke jingruai lembat ke para bangit ke jongi. Ben ladim ki blagap sumar blajan yap shim da jing is make up ban jing dim yam bat ki blabakla kele blakalon ya to haki you jisu
bangin ya duai ku kepal jengi bahab neng sachi sin pat ngiwan suka khet ke jingis nei jong mi gumbang ilong try ngidap de jing plot ngidap de ki bam khu ya ke jing mucung perkat pada ke jing gojongi hindrai mela sya yangi hakani ka klimat bangin wan semi gumbang ilong bat bangin pediang ya ke jing kerku ya ke bamela dan naka benta jungi wei pai wei nyai ngui yemi naka benta kani kalat bangiyo bani yang hakani ka temple ke jongi nyai nguru yemi ka ju kapor baki para bangi jungi baru khoi kila ban don haka temple ke badai halaki jongki ying ki sem ki jongki trai haka por ke bakum kani kidan sibun ki bapen khia ya ki men sem ki jongi habang yo snow ya ki khubor jong ka jingpang habang yo snow ya ka khubor jong ki brew ki badon hapedang ka jing sitom ban yo ya ka ban akadi habang yo snow sapang ki kubur ki badan kajing du haka liang kajing yok kajing kuat jong ki brew bat jong ka government kumju ini ki baru try teng ki penrit ya ka mensim ki jongi hindai ngi ainu ya me haka ni kapor ku try kum ki brew ki ba ngai haka tin ba khut ke jongi ni tip ba ki baru ki long tang kajing sedang jong kajing jenjar ki por kin sapoi sen haswa jong kajing wan jong me haka ba ki kun benrew kin haban ya lengba ya ki jing si tombar ki jing ki ba ompat ju jalong haka perthei hindai ya kita ki ba kongu bat ki ba bat ki ba burom yemi ki ba ngai ka tin ki jong mi bat ki ba ngai hami ku trai ya ki men long mami unong yada unong pelaj ujong ki kerku yang ku trai kat banginang jan sakita kisni kat banginang yo ya ki jing jenjar bakini ki baro ki no pen yaklat yangi nakata ka jing isnai ki jong mi hindai haman ka wei pa ka jing ja ka la ka bahane ka basniu ka bangi mat hakani ka perthei makan penwan ye ka jing imjongi khamjan bat kham khlain shami rai hakani ka por ka bangi penlut ye ka kenta ka ba kentang ha ka bai pastor jongi in kren na ka tin ba khu ki jong me di duai ka jing ku ba pang jong me ban long kat bat i ku trai ai bagi ki baro ki bai don ban kren hakani ka por ki namlong ki bai kren naladi hindai ai bikin long ya ki balam mila fasio de mamihi langbang bensim bekhui uban yarap ban kersan ni ban kren hapdeng upai lang ujong me kerku yang ikut trai snow yang dikejing kerpan berit bat balengkot ki jongi haka kertemu jisu ngipan amen haka ni kapor ku bagi julia hi man katayo ngin priang ya kejing kensyau jing aingu bat ya ka wei na ka basiko jongi min ya pen kentang ya kani kajing aingu ka jongi show blai ko pa jongi ubah beneng blai ubadap ya ka beneng bat ka kendeu utun rai jong ki baru ha kani ka klimat ki pen kentang ya kani kajing ai ka berit ka jongi sami ku trai babaru ki badai ban penjahai ya kani ka pisah kinle berkin pendon kam ya ka naka benta batang naka benta ka burom ka jongi kerku ku trai ya ki para bangi jongi baro hakleng ki bala penno bar ki bala ai ya ki jing ai no bar ya ka wei na ka basipo hakani ka por ba ya ki jing kin syau bar ki baro khat ya ki bala wan ra sakan ying ka jing kin syau ka jongi trai kin long ya ka ban ai ya ka burom ban pendon burom yami kerku ya ki wei baru hang bagi don par kerku yang ikum ju angni haka kerteng ke jong jisu ni pan amen haka ni kapor ruai su hindai lim ai baik ya kapor baik sai pastor walang ba in ya sam yang negaktin ke jong blai
para bangai baru tungin kerja skor ya kai kepo bersih mujong belai udan banken hapdeng jongi hakani keklimat kudai sibun pastor subha kepo kedai kejongfi. Ai kublai i chairman jong nega jinge seng i LDP pasi blai alam yangi lengba kanega jinge seng itu kana kalong sha kabuk siar yangi begini mani you blai kanega rukom but paralog para banget kitu kiba ya don rengkat bat ngi kanega sngi ngi kwa ban ai kublai sabaton ya pi kublai sabaton hakrukam ke bekerpang hot ni magi por ke besitom ban ngan ya thoi pi ki por ken kam jenjar so kat binginang yak sakman mereka kubor ke besnotanat kalong bu blai undon rengkat bat ngi wat ladang yat lengba ki por ki ba ki batan ini ke step ini penlut por kandiat lembaga ketin ke jong blai but kat bengia keren kat tu kat ni ngait kem kat tin ke jong blai ko mekini ki por ki besitom ba ke perthai ka ha pe ko we kalian ke perthai kalaya syam sibun ki jing ya syam ki bae ki batan ki jing sitom ba ki breu ki lai kendo kamdai ke basuk la se ngi bangin semut do ru kadai ke besitom sisa ngimtep la da ke jing im kan long kumbangi laju maki sngi ki por ki blalet na madon manor baong life is not going to be the same again ke jim kanam long kumba ka julong prabanget kwa ban ai men sim yangi way pi way yaki nong snap baro ki paralok ki blai tunen bu blai don ko kubon na benta jongi hakani ke sngi shwa banginya let ke benta ke banginya puli nginya pendam ki kli bat nginya dumai au blai pa jingi bahabneng nyai ngo ikene galat bengila ban poi shaki paralok bat ki para banget lengba ke live streaming jong ke Facebook bat ke YouTube i dumai tribe men kerku yangi ikene ke sngi kat banginya manilang wala dengan miadon hapok kawai ketenum rengi tip bahagi no ki long yeng long sem ki bengelang kum ki shiyeng shi sem sim jong me unya lam yang i bat sim jong me unya rengkat bat ni kerku ko try ya kanika balang ke jong me kerku yang i way pi way kanika sni bat tu ai sim jong me un ra ki kubor le se ki benginum la ban klet andang ilami lagi ni gijing gijing sitam lagi singi ki por ki banuan ha kertai go jisu ngi duai gini baro amen ka kubor ka ba ngakwa ban sam bat pi ha gani ga singi paralok kadai ngala ai kerteng ngi gani ga subject under his protective care lane hapo ka jingnya da ka jong utrai lane hapo ka jingnya da ka jong blai agar ni kesing ini pulih kat tu kat ni kita khot na ketin ke jong bleng ini pai sya ke kitab Exodus ini pulih ke lenong ke bakat way kat ar kat tu kat ni teli kita khot nang ni bat hadin kata ini pai sya ke sam ke lenong ke ba ar ko ar bat ini pet ya kat tu kat ni ke jing hikai ke bagi don ban yo agar ni kesing ngadon lightly ke application swaban penkut ya ke ni ke jing kren agar ni kesing menit kat banganang don hayeng ngalapet ya statistik lemba ke Waldometer ke dega way ni website ajing siya track igini ke coronavirus ke pertai barok way apa ngapet ya ki statistik jang way pa way ka ri apa kelum lang nyo i balapalat shipo lak ngut kibreu kilado no ya lagi jing im jongki palat iway point henriu million ngut kibreu kibala do jing sya kibala yo ene jing pang apa ngape jaga ri India ladang ambakla ki figures ki long lakum no hapdeng
Henrio Hajar Sanspa Shaneng kiba laklat no wat hagan negari ke jongi kilatam ya ke arspa hot kalong ke ke bas ngosi ngio kini ke jingjia bagi jia bat ngatrai ke pen ritmen sim yang iwe piwe naman ngiptip hagan no ke por uniu knyang jingpang la panwan hot nyai ngi sngoto pa sarkar ke persyang menyerap yang takadaw gani ke singi hapan ya poi sha pilang ba live streaming namar bingi hapan maintain ya ke social distancing Henry ngitip bo blay don ka khubor what happening kini kipor ki besitom kum kini ngarang supet katu kat ni hajing sha ki jing jia ki belajar la se ki spasnam ki baswa jongi ngio I ba man la kapor la ne man la ka spasnam ka don ka nur ka no ka klam ka bajia la se happening ki nong shong nong sa ka ni ka perthai kapan kan mau yang sepangan ni ke klam ke la ai kerteng black death ni ke klam ke ke bubonic plague ke bala jiau senam kat lais pa lipo whale nang bakla kat lais pa lipo whale ngatrai ke menyos pa shwa jongi kan ni ke klam jing shagla ne palat shipo senam shipo kat san senam jing shagla ne ke klam But hajing shala the pipet tang hapding kipor bagane ka klam hajing shala galakta ya ka Europe ya ka Asia but ya ka Africa la kumno hapding hinyopusan but arspa million ngot kibreu kila do ya ka jingim kidon kiri hari Europe hajing sha baki breu kila do ila ki jingim la pipet ka statistic kidon kiri ki balado no ikinong song snong kuman 10%. Kani ka bubonic plague, kani ka jing yap klam hajing sha kala sar lut yaki jing im ki bakordor kani ka perthai. Oi prabangit nyimpat yo let's say ba kani ka jing pang coronavirus ka hoit ngam ong hajing sha bakam pat kata rai nyimpat yo ba kani ka kata in such magnitude kumong pareng kampat kata ajing sha akarukom ka banglai ki klam ki belajia man laka spatsnem ki don ki klam ki belajia hapedeng ki imlang sa lang jongi ait hapedeng kini ki jingjia barok ngio baktin jong blai ka don ka kubor ka ban ai men sim bat ka ban penslur yang i wai pi wai kat beng im hai kini ki sngi shwa ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ kat bang ia pet yaki klam kat bang ia kren yaki klam ka pen kan mau yang bahagi sngi jong ikon Israel kat baki dang don hari Egypt ki kon Israel ki lalong ki mrau hari Egypt bat ublay lakwa ki kon Israel kin mi ban let ban mani yo penbanus Faro ulabat yakini ki kon Israel bat uklam syak satya iki bikin let money you blay. Hoy kalong ga ka bashitam. Lar people in Exodus kalanong ka ba hinyaw ter. Exodus kalanong ka benyaw hoy mentaga sngi ngin me puli lut yakini ki benta na shukwa ajing shaban shu kta ka klam ka ba shipo rai shwa ya kata lan ka klam ka ba khadu rai shwa kata na shukwa ban kan mau Bahaba jia ki klam kum kini ka don ka kubor ka bublay kwa ingi bangin sngap bat bangin sngaw. Bat na try shibit lang ba ka application ngan sa persyang ban wanra yakini ki jing hikai yangi way pi way. Tong ini pai Exodus kalanong ka bakat way. Exodus lanong kat way ngini puli kat tu kat ni ki khot hang ni. Bat ngini pet hakum kini kipor ke ege jing tmu ke jong blay ka budon na gabenta ki briu ke jong ki ba im ki basa ki brang sak men sim kat bagi shong isa hasla jong ne ke perthai Exodus kalanong ke bakat we ngini puli nagane kalanong ke dekot ke beningkong nang ta ke basau haduk ke bapra nang ta nginya letpat se kalanong ke bakat ar kintin ba ong kum ni
Teu trai la ong ho Moses nganda wan lam syok sakaway ke jing yap them halor Faro bat halor keri Egypt hadin kata te on sa penlait no yapi nang ni haba on the penlait no yapi shisha on the be no yapi nang ni barok par Shwagi ni kentin ki bau bleu la kren how Moses u bleu la dep pan wan ra shi outli ki klam halor ki ko halor ki nong Egypt la pi pet ha kini ki lenong ki belayat sadin ka klam ka bening kong ka baar ka balai ki kon Israel ki lahap ban yat lengbai gitu ki klam lan ki lahap ban sya gitu ki klam Henry naduk ki klam ki basau haduk ka ba shi pat ki kon Israel kila light na kini ki klam hoi la dangi yo ka wai pat ka por ngin se pet ka ta ka pattern ka ba internet ka bangi shem lang ba ka kitab jong ki Exodus la ka tin jong play hen ni ka ong bo play utmu ban wan ra saka wai pat ka jing yap them la na saka wai pat ka klam ka ban jia halor kinong Egypt balai ba ka ni ka jia ngin se pet shibet balai ba ka jia Ngin pulih ke dekat ke basau, kedok ke bapra. Ikantin ke ong kumne Moses te ula ong ru kumne ula ong utrai hamar shiteng senya ngan let mi no shaban hapdeng gari Egypt. Te ukon ningkong baro ubaha gari Egypt on sayap no nado ukon ningkong u Faro ubah syong halor ka ket hado ukon ningkong jong kamrau batrei ha umau terlihat bat ki kon ningkong jong ki mrat barok kanega klam ka besi paul nega klam ka bakado kanega klam ka bo blei kwa ban pen I ba ulong trai bat ulong unong tau jong ki ek bara kwa ban pen I ya ki kon Israel bat ki nong Egypt ro ka jo ka por belada keyboard ya Ladaki don ka jing dai ka bajan bat ublei ula banyadaya ki na ki jing yap them barok ni ibu Faro ki ni ki jing ki jing yap them ki ba sadin lan ki klam ki ba hashwa jo ni ka klam ka ba shipau ni ibu Faro man la ka por Moses ulai banyakren hot upan ya ka donot meningkong hadin kata ukulario Moses balese un sa pediang e kata ke jingkerpat ke jongki nai man la kapor on da ble ula weng no gini ki klam u Faro ula long biang kumjo kamdon ke jingkela pamut ba u Faro long kumutu nong pok u ble u ai ya kalat ya u ba on kala ko pamut henry de le ru pediang ya kata ke jing ai ke jong u ble ngin ya pet hang ni ka khot ka basau bat basan ga ong baga ne ka klam kan wan jia ha ka long ying long sem jong baro ki nong Egypt ka ne ka klam kan wan jia om tang ha ki long ying long sem han rai ha pedang ki marat ru kum jo ka tin jong ble ka ong ka klam ka bashi pau ka la jia urlong ha ki khon ki baning kong jong ki long ying long sem ki khon ki baning kong ha jing shal pi pet bah ka Bible ki de ki khon ki bakerpang ya ka ba ublei uju kwa ki khon baning kong bakin pen kentang shau lang ba ka jing trei kum ta ter hoi la ding yo ka wai pat kalat ngen sea explore japang ka jing im jong Samuel kat ba ka kemi jong u kala IT let's say ya u shu blei tong ya beteng kan ne ka jing ya puli jong ni pai shakato ka khot ka babot ka khot ka ban riu ka ong kum ne kan salong te ka jing lenyar bakra gari Egypt barok ka wai kat kata om pat julong lem ne kat kata ru on om long sho hendrei ya away ru nakikon Israel ukso onom penki ilo thalit ya ubriu lene ya umrat knang ba pinyo bat tip bo try ubo ya ka jing ya per ha pedengki Egypt bat ki Israel kai ka daw ko bleu lawan rai gini ki klam hagi breg bamnget ki jong u hagi breg bamnget lana ki nong Egypt ka jing kwa jong bleu ban penya per ha pedengki Egypt ki Israel ka bamot bo bleu kwa ha jing shisha ban pentip ba ulong
nong thao bat u hi u long u ba khrau tam kat khat ka ba phra ga ong te kini ki shakri jong me baro kini ki dei kentin jong Moses bu kran hu Pharaoh te kini ki shakri jong me baro kin yawan hiar hanga bat kin ai ngu yanga kin da ya ong do let me not pi but uni u do let me not pi but uni u pat ba baro u ba bot yame hadin kata te ngan samino te ulalet mi no na u Pharaoh ha ka jing bitar bakra kai ka bangyo i hang ni u blay ula kren yo Moses shapang ka jing thu jong u ha be de ka ni ka klam ka bakhadu u blay ula ong yo Moses ki let but pentip yo Pharaoh pi mene ka sabat school nge kren go blay jule ai shwaba un kren la ne shwaba un panshai haki nong ye thulu pa la ne shwaba un panshai haki shakri gi jong u ngi baga nega jok kala jia ga nega jok ka principle ka bangi i ka Bible shilenter kala jia wat hagi ni sngi jong Pharaoh la yo ka lat hajing shaban kala ga bamut la yo sngo la yo i ye ki kam gi jong blay ndai ka basngo si ka long bu Pharaoh u yai pen ye ka do non kanega pen shrai yo Moses ka we ga liang namaru Pharaoh u klem priang ya ka jinglong jong blay bu long ba khrau tam hot ka jing tho ka ba snotrim ka ba blain wan rai ka ne ka klam halor ki kon ning kong ha ne klam ya tho jing sha de kon ning kong sin rang na kan thai ni shong be kon ning kong la ki dei na ki breu la ki dei na ki mrat bat ka don ka ka bo blay kwa ban bo kum ka dak hap deng ki kon Israel bat ki nong Egypt kamut bo blay uong ba ka ne ka klam kan wan hap bat ki kon Israel kim don kam ban lei ngin ya phai shikal nong ka bakhat ar bat ngin chopet ka tu kat ne ki khot khnam ngin yo ya ka sense le ngin yo ka jingmut ha be de ka ne ka jing ya puli jongi le nong bakhat ar ngin ya pet ka khot ka ben yo ni ka de ka bu blay u la batha ya Moses ban ong ha ki kon Israel bakir ki de ban le kin shimru naga snam bat kin kelan ha ki baro arlian ki shaukat bat hakli jingkang jong kita ki ying au ki kon Israel ki dewan penyap yo langbrot la ne ya ublang bat new blang jing sha shwa kin penyap ki deban riu khat sau sngi bat hagata ga sngi ko blay un wan ban ya lengba ki long ying long sem jong ki la de jing sha ban penyap yo new langbrot shimiga snam ta ing shaukat bro arliang bat pet ke shu blay don ban ong hang ni kin shimru nagasnam bat kin kelan habaro arliang ki shaukat bat ha kli jingkang jong kita kiying ha kiba kin sa yabam yau hoi ngin me kren shapang ke jing khawai niam jong ke jing lat ke ta de ka wei pat ke jing ekren Henry hang ne ki kon Israel ki day ban le ki day ban shimiga snam jong neu kon lang brot ubakerpang paru neu kon lang brot snam jong u ki day ban ta hagi shaukat jong ki long ying long sem bat ka ka bu bleun le hag ta ga sngi ka bun wan yat lang ba ka ri Egypt bro ka weng khot ka ba khat ar bat khat lang in ya pet ka ong kum no ka khot ka ba khat ar ka ong nabangan ya lengba kari Egypt ha kani kamit bat ngan shoyap yau kon ningkong baro hang ning atrang yu i bodai u kon ningkong tar mot kam dai badai kan thailan sen rang dai u kon sen rang u beningkong namar ka Bible ka ong hang to kon ningkong tongan puli biang gadok gadkhot ka bakhat an nabangan ya lengba kari Egypt ha kani kamit bat ngan shoyap yo kun ningkong baro kiba ha kari Egypt ujong ubriu bat ujong umrat ru hoat kalong ka ba pala la dai ba kalong yeng la ne kimrat kim don
ukun senrang bening kong ngam tip akan noga rukom ke equation kalong henrai hoat kata kam dei ka mandate jongi bangin speculate henrai tong ini ya chakmat ta ukun ning kong barok ki bahagari Egypt ukun ubreu bat ukun ubrat bat persya ya ki blay kari Egypt ngan penlong ya ka jing bishar manga ngalong utrai kat bakat lai ko ong kata kasnam te kan long kadak ya pi ha ki yeng ki ba pi don bat haba ngayo I ya kata kasnam ngan ya palat ya pi talmud kumong apareng I will pass over ngan ya palat ya pi bat kata ka jing penyap kan om long ya kaban penjot ya pi haba na shoyap ya kari Egypt ki kon Israel ru ki ladon ki breu ha jing sha ki baklem snap ya gane ki jing tha ka jong blai lang ba Moses ki klem ta ha jing sha ya ka snam halor ki shaukat jong ki ngiu ilang ba ka ni ka text ha ka kitab Exodus pakidon ki nong Egypt ru ki blai snau ka ni ka kubor bat kat ba ki lai le ka jo ka jing batha ki la light ha jing sha na ka ni ka klam kubor ka basngau tenat kubor ka bangila le se banyo ya ka jing hikai berkata ka jing hikai ka long haba u blay u kwa ban pentip ya ka perthai bro ka we ba u long try ki don ki ki bajia ha ka ba u blay u kwa yangi le se ban perkhat jeliu habide ka jing im jongi bat u kat bangidang ia pulih kene ke benta ke supen ken mau yang bangam tip na gano ga daw ublay wanra ya ke jing yap them ngam tip na gano ga daw ublay wanra ki klam ina ngatip ya kane kat bangidang im ke perthai pop ngin ya shem ya kini ki jing shitom ki babon kalak ban je happy hangaru la ngingim don ke jinget la ngingim don ya kata ka dak ke jong ublay la ngingim pediang ya ke jing ai ke jong blai la ngingim pediang ya ke jing terwa ke jong blai na try ngiru ngila bandon ha ke ne ka cam ha ka ba ngila ban ya shem ni ke jing ki babon hoat ngam ong bala se ke ne ke jing pang kan wan hangi ngadwai ba nginginum don ya kum kata ke jing ya shem namar ngan ya tho pi parlok pra banget ha ba ke ne ke jing pang kawan kepen ki ya kalong yang long sem habagan ni jing pangkawan kepen ki ya ka snong ka tau kepen ki ru ya ka ri barok kawai hai kam dai ka basuk kumi Kristen kumi kini ki por ngi dai banduai na ka benta kani ka perthai ka jongi ngi dai banduai bo blai la se un pen pau ya kata ka jing hikai ka bo kwa yang iki breu bangin yo bat ngatrai klam artatin kumbaga tin jong u kren u blai u kwa bangi ki breu ngentep ba u ulong halor ki ai barok hot u bleu la ban ai ngi ke jing dala dengi don ke jing nget u bleu la ban penlat yang ini ki klam ki barok ke bas ngotenat kalong jela ke jongi bat kat tu kat ni ki jela ki badon ha ni ke ri ke jongi nyempat don ka wai ru ka kes habi ada ke ni ke jing pang na try u bleu u don ke ban kren hangi atau ngi pensyak skor ya kata ke jing temu ke jong blai prabanget ta ke jing sngoret ngam tip habadon ki jing jia kum kini teng ngila ban ong kakti jong blai ke don cha habadon ki jing jia kum kini teng ngila ban ong ke jing temu ke jong blai na ke benta jongi teng ke pen khuslai jing mot yangi Ting-ting ke penting yang ni habangi kumangawang mana kejing im jongi nang ne syakmat le se kanom long kumba kajulong namar pila yo ihi hadin bawan kene kejing hadin kene kejing pang wat kene kejela ke jongi habangi yat patno ngi hab ban bu ya kejing jengai life will never be the same anymore but God is in control ublay ulong halor ki ai barok ngam tip hagano gurukom la sing ini penya seryem gani gejing yashem jongi kon Israel bar gejing yashem jongi gini gisngi manta
Ray ngala ban penpai ke jung wajim berkat jung pi syakisam kalenong ke baar puar. Kisam kalenong ke baar puar. Bat ngin puli gitu benta bat hadin kata ngan wanra lain teli ke application. Sam kalenong ke baar puar bat ngin pet ke dekot ke beningkong hado ke basan. Kikentin kiba sngau shot jingmot kikentin hajing sha kiba penlong yang ngai api begin tuat gi donut jongi gane gade ka sam ka jingyam ka jong David ngets kem u David ula ban kan mau gi sngi jong gi apartment jong u kat bagi dang don hari Egypt kat no kila sha shitam ula ban kan mau hajing sha gi por gi ba ki batan bagi longshwa manshwa jong u kila hapan yat leng ba Rai lembaga ni kasam ke jong David ngitip u blay ju ye kita ki jong u blay don hajan jong ki banyada ya ki ban pa ki angel jong u banyada ya ki briu ki jong u tong ngin chupen lut pol khandiat ni puli kini jing ye puli samar puan kat khot bening kong kong u blay jonga balay mele no yanga balay mejngai kata-kata nakabay yarap yanga bat nakaktin kajing kerho jonga au blay jonga ngak ang mensngi hendray mem pensngau menmitru bat ngam sngap jar habang apuli kani kasam kat bangapen let jingmut segi jingja ki baja kani ke perthai kat banga pet ya kilat pathai khubor nakawai ke janmit sakawai pat ngayo i bagi figures ki IQ la kumno hakawai pakawai gari de ki hajar ki breu ki yo ikane ke jingpang kapan ngosi nga lada dei badon manur la se ka longi long sem jonga ki bayo ikum kane ke jing shitam na try kan pen ki shisai ke nono jonga perkhat ya gitu ki long ying long sem la se ki blado de kat tu kat ningut hagi ying ki sem jong ki gidon ki long ying long sem blado ya ka keme yu pa ya ki men ki para gidon ki long ying long sem jing sha kum ha Iran kila yaplut ploin barok kawai ki long ying long sem prabanget ka long sha ka ke basno si bat ka long sha ka ke basno trim hado kata ta pangingim la ban snotho the proportions are magnificent. And ray lembaga ne ka jing yam ka jong u David u blay u don ka kubor lani u blay u don ka message na ka banta jongi us David u laong atrai blay melaklet no yanga kuman syong no my God, why have you forsaken me? Oh, jadi jing lagi jing shitam, try kata ke julong ke kentin, ke bangiju ekren barabor. Rai pet hang ne wat lagi jing ki wan ke jing jong David, rai David utip bagi apartemen jong u kila Yeshem, bat kila job, bat uru don ke jing kermen bun job. Tong ini beteng naga dekat ke balai, bat nginya boleh terter. Kedekot balai keong. Hendrai me long ubakut me ubashong ha ka jingya rock ki Israel. Ki kpa jongi kila shania hame kila shania te me lapan lat yaki. Kane kadai ka confidence note ka jong David. U David kumnor kane ka jing wai sam ka jong u kan mau ngamtip lada u kan mau ya kane ka jing hari Egypt. Hendrai kat bang ngidang Yeshem ha jing syai kane ka jing Yeshem ha peneng ki saudong sau kun jongi kane ka jela jongi ha kane ka perthai jongi berok kawai ngatrai ngilak ban identify lende ban penito yangi bat ki ki bajia ha ka jing im jongi u David wang bagi kepa jongi kala shania ha ublay bat ublay ha jing shaul penlat yaki kedekot pesan kong kila ang hame te la penlat yaki kila shania hame bat kim shem la yo le ran prabanget paralog
lara ka jing shania jongi ka long hu blay lara ka jing shania jongi ka long hu try the lele ru em nginom yo ya ka jing le ran hot kane ka jing pang kala ban wan jia ha ka no ka por ni ha ban long ready ni ha ban long ki balapan krek nama lada kan ne ka jing pang kawan ki breu ha jing sha ki la ban let not within an instant. Right, ki contain jong Charles Spurgeon wang God is too good to be unkind. Ublay ulong ubak hamba shusho banlong ublay ubam sutnyo lane ubam ubanum lesbun. God is too good to be unkind. God is too wise to be misunderstood. When at times you see or you find it difficult to trace the hand of God, be sure that you can trust His heart. You don't come bandon ke jing shania ho blay. Kuma kini gipor kat bandon kini ke jing jia. Hoat ngitip ya kamram ke jongi berkata kalong bangin bo ya ke jing shania jongi ho blay ngin IT met bat men sim kanang mo blay un ri kendong ya ke jing im jongi. Henry ha ke jo kapor kat begini ki barok ki jia happening ke im lang salang ki don lightly ki applications ki bangasukwa ban wanra happening jongpi ha kaneka no pai sngi but kita gilong ha pagi jing ki jia ublay udon ka ban kren. When difficulties like these arise, God wants to speak to us. Ka kata ka kubor ka ublay ukwa yangi bangin snap lane bangin tip. Ka kubor ka ublay ukwa yangi bangin snap lane bangin tip kalong. Ba ulong halor ki barok. God is in control. Kapangit ngam tip lada ka jing im jonga jong pi hakini ki benai ki snem ki belayat no shadin ngilayat sakman ublay lane ngila dekat no kata jing edai ka bajan jongi bad ublay imat kane ka dai ka por bu jisu ong ngakwa ya pi wa pin pai pat sanga ngakwa ya pi wa pin pet pat ba pin pediang ya ka jing sius pa ka jonga Hoit paralok kalong kekabuk siar yang ngap ya pi habang ipet ki barok bagi jia. Kan negat dega sngi ya pi yang ngah jing sya bangin penyesuk pad ublay. Larang ngimpat penyesuk pad ublay. Kan negat dega kelemat, kan negat dega por bangin let ya kata. Kamat kabaar. Ha bajia ki kum kini. Ublay ukwa ban hikai yangi. Bangin nang ban shania hau. Bangin nang ban pet shau hagi por barok. Kiladon kato kat ni hajing sya ki report. Habang ipet ya kini gisngi mentah ki don ki research papers ki bami ki don ki reports ki bami balajan man lang kentah hajing sya ki don ki reports but ki research paper ki bami kawai na ki research paper kaong lembaga ni ka lockdown haki wai ki ri ki brio hajing sya ki lasdang bandon ka jing yasniu hiying hasam ngam da pediang ikum kata kania namar habang apet let's say ki long yeng long sem jongi ngam pat jo ikum kani ke jingjia haba ki long yeng long sem ki lakam ya teli ki lakam ya penlut por ki long yeng long sem ki bamdon ya ka por ban penlut ki khon bat ki kmi ki pa bat ki khon ki ladon ya ka por ban ya shonglang ban ya bamlang ban ya manilang bat ban ya puli ka tin ke jong blai ka long sha ka jing yo i jonga ka bi tanat ado kata Hoy la do blay ulong umat pedeng jong jing im jongi the lay ru em kini ki jing jia kumbakan ne ka report ka banglasu jer mentan kan wanra let's say ki jing yasneo haying hasem hoy la do blay day umat pedeng let's say kita ki jing jia ki la ban jia la do blay ulong umat pedeng jong jing im jongi ublay ula ban penyeteli yang ini kata kadai kawai ni kijing hikai ki bublai ukwa ban hikai yang ini
balai abakini ki ai barok ki jia bading kong habaki ai barok ki jia ble kwa ban kren yang i habaki ai barok kum kini ki jia ble kwa ban hikai yang i bat habaki ai kum kini ki jia ble kwa yang i bangintep baka kamram jongi kesulong bangin ngapjar ke jingshania jongi ho ble. God wants us to know that He is in control. Takadaw ang hagaktin jong be still, for I am God. Long pi gibajarjar, shania tali hanga, namar nga ngalong ublay. Kato kat neski menswa gladon kaway ka video ko blami. Jong away balayo ikane jingpang coronavirus nga ngets kam ki sngi ki banai ki snem ki banwan kindon si bon ki jing eto khana ga nogru kam ublay ulawan ra hajing sha ye jing da halor jong ki breu ki jong u ki breu ki banget u ki breu ki bobro ki bobo ke jing shania jong ki ha u Mr. Lee larang baklaw in England. Pada kawai ke sengi anda ulai yo iki tes bat ki doktor ki ong bau ne ulapang ulai yo kata jingpang COVID-19 lan coronavirus ka mensim jo u kalangam. Mr. Lee wong kat banganang don hagato ko hospital kat banganang thia hagato ko hospital ka jing im kam long shu kam baka ju im menswa nangets kem ngi so tho kata haba ni pang ngi sitom kat to kat ni pon menswa hot ki bahing bahasem ki yo ikalat banlet ban jengok banlet ban yadwai banlet ban yai mensim rai gini gisngi what happening ke jing yapru ki bahayang bahasam kim yo shu ban yu wat tang dur khat jong kini ki beit ki bathon ki jong ki ke jing em kanom long shu kum ba ju long tang daw ngi hapan long ki balapan kre naba ngimtip ke kalawai kan long yangi wei pi wei Mr. Lee wong kat bodang thia to gajing thia kat don gajing ang nod ha o bat uda dwai jaung kan rat pha ya no la se bon wan ban dwai nga na nga sngo tumang nga sngo do jing kan men nga sngo rit ban sim do kata Mr. Lee marsin dep dwai kata gajing dwai lo play gi khamat bat ula don nga su paraphrase yakane gajing to khana lani kan nega testimony jong Mr. Lee hot ngim tip ka kerteng pura jong nga su tip tang Mr. Lee kat ba ula depan duai ula pligi khmat markom ta udon uni unong pen khoi hospital uwa pet you Mr. Lee na kajing kan jong bat ula shura igakti Mr. Lee ula snow yok mensim shikat deye Adin katu kat ni por uni breu lawan ban rung ha kata ka kamera jung Mr. Lee pen khoj ka kamera ban ula sedang ban kren ula sedang ban ai mensim you Mr. Lee ban Mr. Lee ula snow kemen na do kata kado iwai shwa uni breu un mi na kata ka kamera ong long mo bangan duai nang bentar jung pi uni unong pen khoj jong kata hospital la ju long missionary hari Nigeria palabon ki breu hagato gari ki bam tips pang jong Jesus Christ kila kala long kinong bot ki jong Jesus Christ une unong pen khoi ula dwai you Mr. Lee barong kenrat larga long gamon jong me sngo ba pen kot pen khia no you ne shakri jong me marsin dap dwai kita ki kentin Mr. Lee ula snow melung hado kata tau la jauh gi uma baru la ong yu tau nong pen khot khoblai shibon pim tip ka phila le nak benta jonga hot hagi por ki badum tam ngidon kam ya gajing duai hagi por ki ba shitom ngidon kam ya gajing yalam gajong oblay kadang akan tu ya pi ki paralok para banget Baro let's say ki bia puli lang ye kini gijing puli jongi kini gasngi ngidon kamban shania hublay but ngidon kamban ya dwai way kana hublay on ai ye gijing ya da
nakabanta jongi way piway nga syukwan penkot begitu gi kentin ki bakhaddu kadkhot ka bakhaddu bangi pulis sam arpu arsan samar pu arsan ko ong kilak ang hame tel penlat yaki kila shania hame bat kim shem la yo le ran ngay skem kan ni gejingkular ngilak ban kam kan ni gesni ubleu don rengkat bat ngi bat ubleu ni alam yang ngi ubleu ai bor yang ngi ubleu pensat bor yang ngi kini kilong ki por hakaba akakta e gejimut jim perkhat jongi rei ladang ngila ban subo e gejing shania jongi nadong sadong ubleu. God is in control. Ni don kam ban pen kre rup ha gejing por e gejing im jongi ngim tip ka e ka bala ban jia ngim tip ya ka e ka bala ban jia ya pi bat yang pra bangai paralok man lagas ngi ka long gejing ai sngo bha gejong blai yang ngi bangin penya suk kita ki e ki pangila wan ra pedeng jongi bat ublai ngi hapan penya suk i gejing im jongi bat ublai la ngi layat sakma to ngi pai shu blai la ringi la len yu trai jongi kum petra sula len yu kenrat jong to ngin ya sngot ho ya gejing bakla jongi bat ngin ya pai shu blai long bakrau do kata ta la ringi wan daga donot ka besisha ukloi ban map ngi ka tin jong blai ka ong bagi angel ki kemen hang te hapneng haba uwei unong pop uwan syaka jing kala ka bamut prabanget to ai begini ki kubor kan ni gasngi kin ai men sim yang ngim don kaman shapting ngi shudon kaman shania hublai be still, he is in control. If you can't trace his hand la de phimla ban yo i ga kti ga jong hublai ha ga jing im jong pi ri phila ban le kan ni phila ban shania ha ka donot ga jong hublai na mar ka jing mu ga jong hublai kam dei ban pen sneu ane ban penjat yano ru to blain ker khuyengi to ai bagani ga sabatan kan longsha ga sabatan ka bakmen ka basngotanat ngi we pi we pat ngin se kendu biang pat ka we pat ka sngi ka we ka sabatan ka bangin yo banya mani badu blai to ngin ya dwai pala se blai un ai no ngi galat bangin la banya wan mani lan ku mangi julek men shwa raitat hado kata kapor pra banget ngin ya ri kendong bila ke jinget jongi sya nga bangan tuai shwa bangan syong ko kenrat jongi bahab neng ublai balong nong thau nong bo nong penlong jongi we pi we nitip bangi im hagi por ki baek ki batan ki por ki beshitam kalet kawan kalet jenjar adu kata-kata rai trai ngi syukwa ban bo yiki jing im jongi sangti baklan bo jongi shim ngi kembangi long ko kenrat ladangila penrem yame larangila paidin me larangila sakma me ko try yarap yangi bangin pai pat shame bangin yo i shalendet kalenti ka badum kadon ka jing shai ba kata ka jing shai ka long ka jing shai ka batang meu blei hi mala ban bo ki donot jongi bat hagi jing im jongi we pi we ker khu yangi menta barok shi sngi ko try kat bangi don ki yengi sem jongi kat bangi dang rakhi khot yagni ka sngi ka bekentang ka jong me to ai bu men sim jong me nyai yat bat ni man la ka por barabor naduk menta shuduk ki arta bam cukut amen. Prabanget yang skem begini kelalong kapur kababha kapur kaya kabla kerku na kabenta jongi baru kibla yo snow hakani kasni nin penwai ya kadinya selok jongi da kabangin pai sekajing ruai kaba rim kaba chispa prapuai bat kaba thamai chispa khandai punyo na kabarim kitu na pi kibya bat ki kajing ruai barim hin pai sekanambar kaba chispa prapuai bat chispa khandai punyo na kaba thamai chispa khandai punyo don bur Agasnam. Pastor pisu bha menyesok lang aku menyerwai yang dikajing ruai. Lada pikwa banyo lai nakapop don bor hagasnam
hiwat bor jing pen shoy ban job don bor bapla hakasnam don kabor bor batre pala hakasnam kolang brod don kabor bor batre pala hakasnam godor kolang brod ban like na jing meng bat jing kwa pertay don bor hakasnam wan side hakabat kariba ay don bor babla hakasnam don kabor bor batre pala hakasnam kolang brod don kabor bor batre pala hakasnam kodor kolang brod Lada pikwa ban kamli yakayor don bor hakasnam kin kod kito briahawa bakordor don bor babla hakasnam don kabor bor batre pala hakasnam kolang brod don kabor bor batre pala hakasnam kodor kolang brod ban shakri yu Jesus imbam jukut don bor hakasnam ban ya roya udala donut don bor babla hakasnam don kabor bor batre pala hakasnam kolang brod don kabor bor batre pala hakasnam kodor kolang brod tung gi duai ka jingai ai ba ka jing e ke jong blai ba pa ka banadu bom jukun ba ka jing e ke jong Jesus Christ ya ka ba lawan ban pha ya la ka jong ka jing im na ka benta jong i wei pa i wei baro bat ka jing long reng kat ka jong men sim ba khui ba long reng kat bat ni bat hapo ki do anut jong i ba pen saj bor yang i man la ka sni ai begini baro lai kin long reng kat bat phi baro hi khun ki jong blai hakum ka di kapur man ai phi ka jing suk i ka jing tengen bat i ka jing kremen ha ki ki jing kular ya ki bula ai bat kham tam ya kata ka jing kular ka bom jukut jong ka jing im ya ka bangin sai im lem bat u jiunom la jiunom ha ka kerteng uji sugi pa amen amen para bangit baro kublai sibun ya ka jing ya sim benta jong phi ha ka ni ka jing ya mani jong i ha ka ni ka sni bat ngin se kan du pan la sem ta yo kublai sibun ya phi baro tu pindon ka por ka bakmen lambak ni ki kenta ki banang sa jong ka sabaton bat lambak ka tayo baro istayo sa chisin biang kublai sibun ublai per khu ya phi